Jynjar nguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, ha kaba nyngkong eh nga sa dap da ka jingkmen kaba khraw haduh katta katta ba na liang jong ka Red FM 93.5 ka khot ïa ngi sa shisien pat ban ïa rakhe lang, ban ïa don bynta lang ha kane ka World Music Day. Te kaba nyngkong ngi shap ka World Music Day kaba suk ba kmen ïa phi baroh ki artist jong ka pyrthei shityllup bad baroh ki riewieid jingrwai. Te ha kaba ïadei bad kaei kaba na ka liang jong i Sir Desmond Sun i la buh ki jingkylli. Ha kaba ïadei bad ka power kum uwei na ki khynnah kiba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ka put ka tem tynrai, khamtam kaba ïadei kyrpang eh ïa ka power. Ka tynrai lane ka tyllong jong ka power ka dei lyngba ka biria, kata lyngba ka rong biria, lane lyngba kata ka ïasiat thong kaba ngi ong. Ha ka ïasiat thong, haba la jop kata ka kynhun kaba jop, ka ju kynih, ka ju power, ka ju don kata ka ïa pynrem iwei ïa iwei ha ka ïashad ka ïakmen lyngba ka biria bad tang ka biria. Ym don ka ïadom, ym don ka ïashun, ym don ka ïapen. Uba jop u kynhoi, u power, u shongshit ha la ka mon bad kat ha la ka jinglah ka jong u, bad ita uba rem pat u ap sa ïa ka por jong u ba lano kan poi ka kylla ba nga ruh ngan sa ïoh lang, ba nga ruh ngan sa ïoh ban power lem kumba ma ki ki ïoh. Te kane ka dei ka jingsdang ba na kata ka daw u rang biria u long ba bit ban power haduh katta katta. Hangne pat haba ong rang biria, ym mut uba kam kai lane ba kren kai lane ba nia eit, hynrei ka thew ïa u rang biria ba ïa biria ha kata ka rong, ha kata ka ïasiat thong, lane ha kata ka jingïasum ïathong bad kumta ter ter. Ka power ka don la ki bynta bynta bad bun bun la ki jait ki rukom. Ka don ka power haba ring mawbynna la ka jong ka rukom ngi power, haba ïa mei kha la ka jong ka rukom kaba ki power. Te kane ka rukom power ma ngi ka long kyllum salonsar kum ka power biria, ka power kaba ngi ju pyndonkam ha ka shad ha ka kmen, ha ka kynhoi ka risa, khamtam kum ha ka shad suk mynsiem, kaba phin ïohi u rangbah kum uta u nongkir u nongda, u shynrang, kumba ngi ju ong u rang kynih u rang power. Te dei uta keiñ u shynrang u nongkir u nongda, u khat arbuit u khat arbor, u power ïa la ka jingshem mynsiem ka jong u, ka lah ban long ba ka rieh ha ka pharshi kaba don ha lyndet ki kyntien, lane ka long kaba kren direct. Te ki rukom ki power hi kaba nyngkong ka dei ka pharshi, kaba aïu uta u shynrang u don ban kren lane aïu uta u rangbah u rang biria u don ban kren. Katkum ka jingïaid ha ka juk kaba mynta bad ha ka jingsngewthuh jong nga kum u khynnah, haba nga peit ïa ka power ka la long ka la ïar haduh katta katta, ha kaba ka la shu thied ha kiba bun ki liang bad ki bynta. Kumba nga ju kren barabor, baroh mynta ngi phai khmat sha ka tynrai. Te imat ka urlong ka jingkren jong u Myllung Susutham kumba u ong, kumba ka skei sha Laden Trai ka phai ka la khatduh ïa wai. Te ngi sngewtynnat ïa kane ka jingtem jingput tynrai, ngi sngewtynnat ïa ka rwai tynrai, ngi sngewtynnat ïa ka power kaba long kham pher bad kham phylla na kiwei pat ki jingrwai, kaba long kham pher bad kham phylla na kawei pat ka rukom jong kiwei ki jaitbynriew. Te kum u Khasi Khara ngi long kiba don bok haduh katta katta. Ka power mynta ka la roi ka la ïar, wat ha ki football ki la kwah ïa ka power, wat ha ki kyntiew kurim ka da don la ka jong ka rukom power, ka oh ka power. Kumba nga la ong, ha ka shad ka kmen, ha ka shad suk mynsiem ka don la ka jong ka oh ka power, ha ka ïashad thma ka don la ka jong ka rukom power, bad kumta ter ter ha ka shoh krai ka don la ka jong ka power, ha ka kiew ïing ka don la ka jong ka power. Kine ki don syrtap pa syrtap, kyndon pa kyndon. Tangba kawei ka jingmut kaba rieh ka long ka pharshi ba don aïu ha lyndet jong kata ka kam. Te ka power kaba ngi ai mynta ka sngi hangne ka long kyllum bad kyrpang ïeit ïa la ka riti ka dustur, ïa la ka put ka tem tynrai, bad kyrpang ïeit bad sngewsarong ïa kane ka World Music Day kaba ngin sa rakhe mynta u snem 2026. To peit bad ïa. ïa bit. Hoi kiu. Hoi kiu. Ka lyer ba bang ïoh, ka lyer ba bang ïoh, oh, hapdeng jong ka ri khlaw, na kynhun la syrdoh, na kynhun la syrdoh, world music day ba ngi kynmaw. Hoi kiu. Hoi kiu. Kyrteng jong nga ka dei Bless One Kharkamni, nga shong nga sah ha Laitkor Nongdaneng. Te nga sdang ban put ïa ka tamri ha u snem 2024, bad nyngkong la hikai nga da i hynmen jong nga hi, i Wanshan Kharkamni. Te ka jingai mynsiem te baroh hi kiba ai mynsiem, na ka liang ka ïing bad kumjuh kine ba i tem lang. Te ïa ka tamri la shna da ki bun jait ki dieng kiba kham suk ban shna. Te une u dei u kudor bad la tiah ruh da u japung hajrong jong une. Te kane ka dei ka ktang, kane ka dei ka rhang ban kham sawa shuh ba sur. Don bun jait ki dieng lah ban shna da ka siej ne mynta te. Ka jingtiah ine rnong ka long ban lait na ka jingpait haba thep ïa kane ka ktang, ban lait ka jingpait kin. To, ha kaba nyngkong ningshap eh nga sngew sarong shikatdei, nga ai khublei ïa Bless One Kharkamni, uwei na ki nongput tangmuri jong ka kynhun jong ngi. Nangta ym lah ruh khlem da khliat ha une u snem uba mynta, ngi la wan tem la jan ha baroh ki district jong ka Khasi Hills District baroh kawei, naduh na East Khasi Hills District ha Weiking, Bless la put, nangta hapoh thaiñ East and West, Bah Bless la put, hapoh South West, ha West Khasi Hills, bad kylleng jong ki shnong kiba pher bapher, ki shnat tnat seng kiba pher bapher kiba pynlong ïa ki shad suk mynsiem, Bah Bless la wan put. Te ka tangmuri, kumba Bless la batai, kumba Bless la pynshai ïa ka jinglong jong ka tangmuri. Ka tangmuri ka dei kaba kyrpang tam bad kaba kynsai tam na pdeng ki jingput jingtem jong u Khasi. Namar kane ka dei ka syiem jong ka tyrput tyrtem u Khasi. Bad ha ka tangmuri phin ïohi ka don ïa kine ki hynñiew tylli ki thliew, kaba thew ïa ki hynñiew trep ki hynñiew skum. Kane ka pynkynmaw ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kein. Ka jaitbynriew jong ngi, ka jaitbynriew kaba da wan da ka hukum, ka jaitbynriew kaba da wan lyngba ki khanatang. U Khasi haba u shna ïa ki tyrput tyrtem, um shu shna mata madei. Ki sur kiba u da pynwan, u da kynud, ki sur kiba da don ka ïatang ka ïapung, ka sur kaba da mih haduh katta katta ka jingsngewtynnat. Bad ka jingkordor jong ine Chapung, iba ngi shu peit, iba rit ïa, iba ngi lah ban ong ba im da ei long aiñ aiñ lada kren ïa ka shi rynïeng jong kane ka tangmuri, hynrei jia tang iwei bynta jong kane ka tangmuri ka long ka bym lah ban long shuh shuh ha ban put. Te ine ïa une u Chapung katkum ka jingngeit bad katkum ka jinghikai da ki tymmen ki san, ngi long tang ki long khynnah ki long dien kiba bud ïa ka aiñ kaba la hikai da ki tai ki ñi ki kong. Ki ong ba ïa une u Chapung ruh lada ngi kheit sha ki jaka kiba la kynjah na ki shnong ki thaw, ki bynta kiba ym shong ïing shuh ki briew, kan kham biang, un kham ih bad un kham syiang bha ka sur, namar bym ïohsngew shuh ïa ka jingkynih jong u Er Ryngkuh. Te ki ong ba ka don ka bynta ha kaba u Er Ryngkuh bad une u Chapung ka don ka bynta ha kaba lada dang ïohsngew ba kynih u Er Ryngkuh, un ïam rem noh u Er Ryngkuh. Lada ngi put ïa une u Chapung ban ngi kheit na kata ka jaka. Te ki ong hana ba kham biang sha ki jaka kiba sha bym ïohsngew shuh u Er Ryngkuh. Te ka tangmuri shi bynta ka long ka syiem jong ka put ka tem. Bad nga lah ban ong lada tem beit tang ka bom ka ksing, phi lah sngew ka la kyndeh ka mynsiem, hynrei synriew ka tangmuri ka pynum, ka pynih, ka khroh, namar ka dei ka syiem. Te haba ong ka syiem, phi sngewthuh ka don ka bynta kaba khraw tam, bad lada khlem ma ka, khlem ka syiem, mano ban synshar ïa ka hima. Te khlem ka tangmuri, ka shad ka kmen, ka long kaba dei thah slam slam. ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga Levison Synteng Nongdhar. Nga shong nga sah ha ka shnong Mylliem Mawan. Nga la don kumba 18 snem ka rta, ngam pat shu put ïa kane ka bisli hangno hangno ruh, nga dang dei tang ba nga shu pyrshang na ka jingïathuhkhana kaba ki paid mynshuwa ki ïathuhkhana ha ka por ba ki leit ap masi ba ki ïarah bad ka bisli, te ki ïathuhkhana bad ka pynkyndeh ïa ka mynsiem jong nga bad ka kwah shisha ba nga angnud ba ngan wad jingtip ba ngan put ïa kine ki jingtiam Khasi. Katkum ka jingtip jong nga kumba la batai da Levison shakhmat, u pyrsa kur jong nga. Te ka bisli ka dei kawei na ki jingput jong u Khasi kumba phi ei kaba la shna da ki shiken, da ki siej ki shiken. Kane ruh ka don ïa ki juh hei ka bynta, ha kaba phin ïohi ka don hynñiew tylli ki thliew. Kane ruh ka thew ka mang sha kata hei ka juh, ka jingpynkynmaw ïa u Hynñiewtrep Hynñiewskum, u Hynñiewtrep Hynñiewbasa, ka jingwan long briew jong u khun Khasi Khara shane sha snieh sha sla jong ka Mei Rymaw, lyngba ka jingkieng ksiar, lyngba ka tangnup ka tangjri. Te U Blei u long ba stad, ha kaba ha ka por hyndai, kata ka long ka tharai, ka lehse. U Khasi haba u leit sha ki lum ki wah, haba u leit ban ap masi sha lum sha wah, u leit kai sha ki lum ki wah, sha kpiar sha phrah, u donkam ïa ka jingpynsngewbha lane kata ka jingpynsngewtynnat ïa u. Te kum u Khasi barabor u long ba sngewtynnat ha ka put ka tiam, ka rwai ka siew. Te kumta, U Blei la bhah kyrpang, U Blei la hikai, la bsap ha u kein ba lyngba kane ka bisli ba un put bad kine, kane ka bisli hei la ju kham pyndonkam barabor da ki khynnah sharai masi ha ki por kiba mynshuwa. Bad nga ju sngew ruh ba jong i pa ju ïathuhkhana ba ka don hi ruh kata ka jingïadei hapdeng jong kita ki mrad kaba ma ki ki sharai bad kane ka jingput. Ba ym tang haba ki la put ïa kane ka bisli lai sien put, ma ka sur kaba nga tang ngam ju put re. Te ka sur ynda ki la kynud ole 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 lai sien bad u masai kyrtong ha kata ka por un kyrhuh beit. Kata ka dei ka jingïadei kaba kyrpang jong kane ka jingput bad ki mrad ki mreng. Te kumba u Khasi u don ka jingïadei kaba jan bad ka mariang, u don ka jingïadei ba jan bad ki mrad ki mreng, u long uba ïeit ruh ïa ka put ka tiam. Te kane beit ka long ban pynsngewbha sha lum sha lyngkha, haba ki thait, haba ki sngew thait ki sngew jriam, pynjah thait pynjah jriam. Bad ha ka por ka juk kaba mynta katkum ka jingïaid jong ka por, ki ju pyndonkam ruh ha ka rwai ka siew, ju pyndonkam haba ngi put ngi tiam ha kiwei pat ki phang ki bynta. Te nga ruh kum u khynnah ngam da tip janai ha kaba ïadei bad ïa ka bisli, te kata i jingtip i jong nga ha kaba ïadei bad ka bisli, bad kiwei kiwei pat ki jingput siej nga, kum ka sharati kaba ki ju put ha ka por mynmiet, ha ka por ba ïap briew bad kumta ter ter. Te kata pat ka shong la ka jong ka bynta, te hynrei ïa ka bisli ki put ha ka por ban pynjah thait. Bad nga sngew la ba da put ïa ka bisli, ka pynum ïa ka mynsiem, ka pynlong ka ktien nongwei, ka pynlong relax, ka pynlong jai jai, ka pynlong sngewhun mynsiem haba ngi ïohsngew ïa ka bisli. Nga don ban ong sha phi ki khun samla kynthei bad shynrang kiba ïeit ïa ka put ïa ka tem, kynmaw, ka jong kiwei ka itynnad, ka jong la jong ka kham palat. Ka jong kiwei ka sngewtynnad, ka jong la jong ka kham palat. Ngin sarong ïa la ka jong, ngin pynneh pynsah ïa kaei kaba la don. Ngi long kiba riewspah ha ka put ka tem tynrai, ngi long kiba riewspah ha ka rwai ha ka siaw tynrai, ngi long kiba riewspah ha ka ktien ka thylliej, ka riti ka dustur. Te kaei kaba la lam lynti, kaei kaba u ñi u ma u la sdang ban hikai ha nga bad ha phi, ngin ym klet noh ïa kata. Namar haba im ka riti ka dustur, haba im kine ka put ka tem tynrai, ka dei shi bynta ba ngi pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te lada la klet noh ïa kita baroh, ngi la klet noh ïa ki riti ki dustur, ngi la klet noh ïa ki jingngeit bad ki jinghikai kiba ngi la ïoh diang ti naduh na mynnyngkong, ngi la klet noh ïa kaei kaba la bsut ha ngi kum u Khasi Khara, ha kaba ïadei kyrpang eh ïa ka riti bad ka dustur kaba la bynshet bad kaba la pynkhamti ha ngi, te shaei ka jaitbynriew kan poi? Te kum u Khasi bad kum ki jaitbynriew Khasi, kum ki samla ba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, to ngin ïeit ïa ka tem ka put tynrai. Bad to ngin ïeit ïa kane kaba u mynnyngkong u la hikai ha ngi, ngin ïai bud dien, ngin ïai trei shitom katkum ka jingkylla ka por. Wat lada ki jingtem ngi long ha ka sur nongwei, ka rukom nongwei, dei ban sma Khasi. Kumba ju ong Bah Desmond barabor, dei ban sma Khasi. Te dei ne kyntien ba khyndiat na ka liang jong nga, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. 93.7, it's rocking.